bat chen rang nong di ki chu ong ka kia dei ka babang henry ken mau la da ya ka kendi ha met chong pi la shong pu lai ka bi pin tang shu ang kan selang ka syadem namar ba ka kiat ka bampong ya ko jem si sin lai ngat pang la si tom ban sumar baka jing pang kiat dei ka jing pang kan sar dale syaki doktor ki batai balamong utor ku paralong tu kirai mau riding namar tang syudi lata ya ka jabing iri sigret kumju raja kidon ya kabi ika bakor bakan sya kabi bashir kei bangi jer bangi sin kabi pa bampong dei kabi nikutin kiru kumju ki bampong ya do jem syajrong pat kapau baka syentur kacengem si sin blangat pang la si tom ban sumar bamagi kumju ki thau jing pang kan sar dale syaki dong tor ki batai balamong utor yaki jing bam sniu wat jumlien lalot namar ba kita ya kayo ya kakot long briu man briu ka don ka jing kwa brai ban kham hes pa le no da ka khalai henry ken mau pin tang shu le kum ta ka yin ka sem jong pi kan jot kan pra na lor ba jon ba pra ka yin ka sem pin ban di lut ru ya ki jing don jing em daki kam khalai pi kwa ban ka mai sung kat ba pi nang bang ken mau pin sa nang dung ban roi ka yin jong pi ai kam khalai wan ya kerni haki kam khalai pin tang syukurni ken mau u kiu ja hayin shong tuli shong kha shong man kena ru ka basniu ka ba pen her doria ka long briu man briu yan nu shu ngan jer ban kum nu shu ngan ong la sha khot papa mut dap et mut ter khong ki kena ken thei ru ki bom pat i kom bela om pat yo la don kam bai chan som chanu ken kin poi ki khun ha ka la we dang dap khat san snem ya ila sha khot mei la da ka chia kum ta khun kha si ka don ka jing maวันเลียนและแคลมรันเลียนและแคลมอากรอย่าป่วยข้าป่วยมันเอ็นดัลลาเปีย